Ha kajingya kanat kapadangjur ha West Asia ki khubor ki yathu ba kari Iran kala penlong kajingya Ther kum ka jubab Hadien ba United States kala Ther bom ya ka Kharg Island ka jaka ka bakong santam jong ka Iran ha kajing export pniang kat kum kajing yathu ha kani kajing Ther kum ka jubab ka Iran kala Ther ya ka wei ka oil tanker ka badon marjan bat ka port of Sharjah ha United Arab Emirates lani UAE bat kala Ther ru ya ka Fujairah oil port Kidur bala sapriang hakilat pathai kubor ki Pynbthei ya ka tanker ka bal kemding bat ka tadem dum ka bakiu sa sun Hadien jong ka Jing Ther la ong ba ka Jing Ther bom jong ka United States Kharg Island kalong ka bakta jur ya ka Iran namar ka te ka jaka ka dei ka lat ka bami kum bakhandai 4% ka pniang crude ba kari Iran ka penmi shabar Kinong bishar Pynbthei ki ong bakini ki Jing Ther kila ban kata jur ya ka jingkit jingya jong kiling bat ki benta pniang ha kiri golf Kapala ban penmi jing ha ka yok ka kot bat ka jing sam pniang ha ka Pynbthei hi paro ka wei ha ka ju ka por president jong ka United States Donald Trump ulamaham ba lada ka Iran ka bateng ban penthot ya ka jingya ki ling lengba ka Strait of Hormuz la ban don chu ki jingya Ther bom persha ya ki benta pniang jong ka Iran Kinong pet Pynbthei ki ong ba ka jingya kanat West Asia kadang kiu shaprang bat ka jingya le apdeng kiri kadang ta jur ya ka jinglong jingman ha ka yok ka kot bat ka jingya ki mar ki mata ha ka Pynbthei